Ka jingmi jong ki khon samla lengba ki kun hun seng bahlang baper ban peni ye ka jingit ye ka ribet ka jaj penreu ban peni ye ka jingit ye ka khndo bat ka siam kala nang pau lengba jong kilat pathai ku bor henre ka jing nang silur jong ki breu ki banbar ban nang wantur hapo ka ne ka jelaru ka dang ye biteng na ka por sya ka por lese kene ka jing silur jong ki breu ki banbar ban wan sya ka jela me ghalya ka ka jing bom don jong ki an ki bakhlañ ban yada na ka jing wan rung kerthap jong ki breu ki banbar barkene ke mat ka bagi samla ijri ki juperta na kapor sa kapor sigi bor sarkar hagene ke singi pamanta ki dikhot jong seng KSU umsting circle hak jingilam jong somla Lester Nongbet bri presiden baru somla Jeffrey Walang bri secretary lembat kiwe ki dikhot jong nang seng nagane circle ki lalej ban bekrat ye ki bar jela ki balwan ban trei bela ha ki jaka baper ki badan hak thanyum sning ha ka bagi dikhot jong kaseng rengkat ka jing senran jong ki bor polit na umsting police station ki lalej chaka chaka trei jong ki bar jela bat lap bagi ni ki briu kim siam ladon ni ki kot kisla ki babyang bat omla ban tim ki de ki bawan na ka jela ayure la be no ye ki ni ki briu de ki dikhot jong kaseng KSU umsting circle shushu de jing sokya halor ki ni ki jing sedang jong ki bar jela ban rung ha ka thanyum sning da ka bawan ha ka dur jong ki nong trei ha ki dukan kaseng kala pha dak jing tho se ki trai dukan badon ki ni ki bar jela ki batrei kentup mi kidukan kapsnyu bat kiwe ha ka baga seng lengba ki sithi ki balapha syabarok kidukan kalabu da kapor ka basibenai ban be ye kini ki barjela na kidukan ki bakitrei bat di banthong da ki briola jong em ki pai um de ki so hi mo tu ko kam ko jam ki si Taiwan kini be da lo so ndre wa ta te we te ni level tanไปนักไอ้มาเติมตัวนี้ทุกบุกเกี่ยงกับน้องเนี่ยอีกเนี่ยบุกกันเนี่ยแต่ได้น้องฟังก็กระดูกชอบกระบุกอีกกันที่เราเกี่ยงขนาดเนี่ยตีกันไปเดี๋ยวมาแล้วกันเนี่ยsaya pernah ketemu kok ya kiai oh lebaran sini ya be bin no biang ha Tusuk kontrak udah bener lang bentar. Bentar.